Federation of Khasi Jaintia Garo People, but Khasi Jaintia Butchers Association, Negasni Lalej Benekandu, Yaga Deputy Commissioner, Jonka East Hills District, Kong RM Kurba, Ban Panpawi Gajing Persha, Alor Gajing Tmu, Jonga Wei Kakanhun, Ban Penlong Yagajing Yat Padba, Meghalaya, Ban Persha Ekajing Bam Domasi, but Tmu Ban Penlong Yakamasi, Kumkakmi, Jonkari, India. Habakaran Haganigasni, Nagalang Uba Dandi Kongset, but President Jong Khasi Jaintia Butchers Association Kelapan Pau ya kejing bom sngau yahap bat persha jore kejing tmu jongkani kaganhun ban pharia kejing sngau pherniam dagaba khang bam domasi namarba hapo kejala jungi ngemju ya sngau pherniam gi imsuk imsany klem da don kano kejing ya sngau pher niam habadeng kawai kaganhun bat kawai pat Harai kani kaganhun kaba nabar kalawan ban muslia bat pharia ya kejing im jongi kijaj penrio Ka FKGB lengkap bagi Khasi Jaintia Butcher Association ngelawan banyak kendu ya i Deputy Commissioner jaki East Hills halor jong ka jingtemu ban pelong gitu ki seng sitniam Hindu ya kata ka rally ban penpau ya kata ka jingsno ko jongki ba kata ka masih ka diga belai ha ka jing net ka jongki tengi hi kum ka jat ben rio ka diga jat ben rio ka ba babam dok masih ba te kalong ka ka ba bom skoltenat ban alat ya kita ki shitniam Hindu begin wan saya ni ka jala ka jongi saya ni ka ri ka jongi ban wan ban wara man ta jing punya shitniam man hakaba ala ban pendon penlong ban kadono ka jing ya phejaj ben rio ha ni ka jala ka jongi te kum ka seng ka ban ka jing ka kli rengkat bat ki Butcher Association ngewan ban penpau saya ka DC nama ka ni ka kata nadu ka jing bat kata ka culture ka riti ka dustur ka jongi bat khamtam halor badai bat ka kam dok masi borok ngitip hi ba proportion nagi nong sosnong hongni hi kidi ba subun ban bam dok masi tikadi ru ka wei ka lat ai kam ai jam ye ki bri ka jongi te kum bakalong menta lada ngi ai lat hong kini ki niam Hindu ban wan ban penshit syah ni ke jala ka jongi ban pensange yak ta ka bam do kadi ki jingdu pa bakhrau yangi kum ka jai rio halor ka jing yo kam yo jamru te din ta ka taw pakas pelong yangi bangin wan hang ni banyak kendu DC te henrei ngidep ba hadu mentar kimpat wan ban pan ya ta ka jingbet ban pelong ta rali re nakaleng ka jongi ru ngem up ya ta ka jing pan jingbet ka jongki re sho bagin pan jingbet nakaleng jongi ki arseng ru ngilawan ban bu ya ta ka jing persha Ahmad ka DC lada kadang-kadang kata ka permission ki pan nagini ki shitniam Hindu ban perlong ya ta ka rali ban penpau ba kata ka masi ka diga blai ka jongki te kani ka kata shibun mut ru ya ka mah ya ta ka jing ya ka hok long brio man brio kan kani ka ri India ka jongi nomor ngitep hi ka kum ki articles ka khandai ngitip sai ba ka hok jongki nong sosnong bala ban jit ya ta ka profession ke jongki ru kadon nrei lada kini hi kiwan ban persya te kalong ke ai ka basungsi bat ka wei ru kolong ba ngi iba hani ka jela ka jongi kum ka jat ri ngumjudan kata ka jing persya ye ki wei pa ki jat niam walada bun hi ki niam kristan ba ki wei ki niam ke badan hungni ka juya bet lada ka festival kum puja ru kam judan kalong ba ya bet ya dan ti ngi iba kadon kata ka jing singan ka jing sungsuk hakani ka ri ka jongi nrei lada kum ni ki niam ne kum ni ki seng ki bawan nagi ki jala shin ki jala ki jongi kolong penban ban penshit niam ne kam pen ya phe jat rio hakani ki jala ka jongi du mentai imdan kanono ban kran ban ong nomor beli tang permission ru kimpat bo te dena ta kadao nakaleng jing ir imdan i ban ong kan te nrei ke ka message ne ka khubor ni kwa ban hai pan sha ka sarkar kalong ba ya ka tu ka statement ka ba nakaleng jong chief minister wong ba borok hi ka shong ha ka bo jong DC kani penpau ka ai ka bom sontanat hangi kom ki seng mahalang nomor kalong bala syukan tan but sunyat baik sebagai district administration ya kini ka kam henrei udi mas mutu ya sentiments jong ki pajma nong sosnong jang ni jala ka jongi ba ngi kmilanti ba kum noru lara kum utau kli do joka jala mau menteri rang ba do joka jala udi ban penpau ye ban persya ya kemini ki jat seng bakin wan sini ki jala ka jongi nomor balik you kadai shwa kata ka udi ban bu shwa ya ka jat ban ri hakman bat ya kata kap kan kata ka politics sedien memang isu tu ba nakaleng jong chief minister imat kwa ban
mo hakti no wai ki ong plesive bam kwa ban penmong na pen susi no hei kadai is a high time manakalian jong sarkar kini pen pa persyak bai kombalong hagi wi jala ngai tanat apo jala nagalan ngi iba mening kasngi kim ailat ya gitu ki shitnam itu ki seng shitnam bakin hiar tang na bakin mi tang na airport ru tikadi kini ke baro ka ba nagalan ka seng ru yo jeng tep ba la shai kasngi kandon kata ka jingwan joki bakin ka flight bakin hiar apo umroi bakin wan sini ke jala ka jongi dengan nagalan ka seng ngayawer ya boro ki pardok persang jongi bagi nyemi renti lang la sa kasngi balik persya ba amde ban ala ki bakin mi na po airport ro bakin wan syakani dakani kijing temu ban pen wan ya pher ya ta jing snow ya pher niam ka jing pher ngen ka jing ngen hapadeng ka ani po ka hani ka jala ka jongi dengan aware ya pardok persnam jongi bagi nyemi renti bat khamtam ya ki pardok persnam jongi ki beran benta nakaliang ka khasi jantia bucho asian bagi nyemi renti lang la sa kasngi ban persya ya kini kikun hon banwan banyu kejat akan negeri kejongi kum ka kan hon ju kinong adok masi kepada napok ka rikasi jantia hi berkawai ngirungi wan mengkat mentar rengkat di badondi presiden jangka FPJGP kalau mengirungi penpau persakjur ya kini gajing temu jong kini ki kan hon shitniam Hindu ban penlong ya kata ka masi kum ka play ban khang ya kini gajing bam dok masi tengi ihi barok kilaya persyak gani menyai ko bleiru iki kenhon kamtam hak tugas ngi ke benkong nakaliang ka HYC mo ka jingalam jung iba roy ku par sinram ti ma i martor la yo ban le gani ai ko blei ti kum jo ru agani ka por ngi wan ban ya persyak lang ye gani ngila aru de ra ka jing tho apo disi ti bat ma i ru kum jo hi bila ong ba kampat dan kanu ke jingwan pan jingbit ti mi iru pala banong har lor gani ka benta ti nakaliang ke jongiru ni sngo nong gumno ngila sngo dan kata ka jing sngo honyo halor gani ka jing le ka jong kini ki shitniam Hindu namar kani kala de ko wei ka ba kala ta khamtam ngi kum ki batrei kani ka kam ba inja na kani ka kam namar kumangitip kumangilo ihi kajing bamdo apo karikasi kajongi kam dei tang hagni ka pateng kajongi henrei nilaban ong nadu bakal adon kajait benriu khasi nadu ko bau bleu lobo ingi kajait benriu ka sungtana bahawan ba megni ka masi tika e ka balalong ka ba bamla ban pediang baki kenhon ki banabar henrei laknu knu kinwan kren kinwan jalak pan yaknu knu kajing suk namta ka songsuk ka songsan kajing yatli katangi sungtana henrei bakinwan ban musliaya kum kini ki benta kalong ke bangiru kum ki nongsong senong juga jela nyimla man pediang ya gani ti tahi bangiwan man ya kersan lang ban ya penpau lang ya gani kajing sengau persyak kajing bat aga jo kapor ngi lai i ba menta kasngi kadon kajing persyang jengki bakinwan po umroi airport rei makir kim simlala man wan menta kasngi bakadon kata kajing suba la kumno imat kila banwan la syai tingi ru kumjo kum ka kanhon mangi weru agani kapor lembaga ni kala patai kubor ya baro aki nong adok bagi nemi renti bagi nele la syai po airport ni haganu ganu ka jaka ka bangitip pa maki kinwan inas nrap lang bagi ni para do prasna mujungi ki badan ni kajing kit klik nak wanta kani kam